Haga jingla kai test series happening ke India Persia ke Bangladesh haba pai shagana ke jingla kai ke India kala khore ka nam job hadin bagalala abat pelimsuk ya ke Bangladesh hadu ars pa prapeurons tang haga sngi ke basau badahaga ke jingla kai urawi Chandran Ashwin ulai opriang ya ke nam man of the match haga baulala aban kamai hadu shispa khalairon badio khor nri wicket haga ke jingla kai Haga jingla kai Indian Super League happening ke Kynhun u Aiban ke Kerala Blaster Persia ke East Bengal haba pai shagana ke jingla kai ke Kerala Blaster kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ke East Bengal da ar la ka way pargane ka dairu ka jing job ka banengkong ka jongka hagane ka samoy haga jingla kai Bundesliga happening ke Leverkusen Persia ke Wolfsburg hagane ka jingla kai ke Leverkusen kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim salit ya ka Wolfsburg da sau lalai Badi aga gol pen job jong ka Leverkusen layo pen tap aswa ban kot ka jingla kai kada haga minit ka bakhandai peu plus lai haga wei pat ka jingla kai hapring ka VfB Stuttgart Persia ka Dortmund haga ne ka jingla kai ka Dortmund ka lamat ya ka namrem hadin bagala sya pelim kuput hakmat ka Stuttgart hadu san la ka wei haga jingla kai Serie A hapring ka Inter Milan Persia ka AC Milan haba pai shaga ne ka jingla kai ka AC Milan kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Inter Milan da ar la ka wei badi aga gol pen job jong ka AC Milan layo ban tap leng bau gabia haswa ban kut ka jingla kai kata hak minit ka ba pra peu khandai haga wei par ka jingla kai hapring ka Kynhun upol de bala ka Roma Persia ka Udinese haga ne ka jingla kai ka Roma kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Udinese da lai lanot pada haga ne ka jingla kai upol de bala uliyo ban tap shigol naga banta ka Roma haga jingla kai La Liga happening ka Villarreal Persia ka Barcelona haba pai shaga ne ka jingla kai ka Barcelona kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Villarreal hadu san la ka wei pada haga ne ka jingla kai Robert Lewandowski badu rapinha kili ban tap mar ar gol haga jingla kai Premier League happening ki Artli klub barat ba jong ka Premier League kata happening ka Manchester City Persia ka Arsenal aba pai shaga ka jingla kai ka Manchester City kala yo pat pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka bakhandai lengbau Erling Haaland Henry ha ka minit ka ba ar peu ar ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau ka La Fiori badha ka minit ka ba sau peu san plus iway ka Arsenal kala yo biang ban tap ya ka gol pen tam lengbau Gabriel Henry Hashwa banwai ka kela step kata ha ka minit ka ba sau peusan plus pra ka Arsenal ka hapin le kai satang si peungon hadin bau trosat uli opriang ya ka red card haba pai pat sya ka kela mit ka Arsenal ka baduna player away kala persyang ban khanglat ya ka Manchester City bani thep gol pene khai Henry ka klemla pat ban khanglat hadu bokut ka jingle kai haga ba ka Manchester City ka le ban thep ya ka gol pene khai Hashwa ban kot ka jingle kai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus pra Lengbau John Stones badile magane ka gol hadu bokot ka jingla kai paro artli ki Kynhun kia khai da mar ar gol badio khor mar shipoin na kane ka jingla kai haga jingla kai FIFA Under 20 Women World Cup Final happening ka North Korea Persia ka Japan haba pai shagane ka jingla kai ka North Korea ka bade ka Ri Jong Kim Jong Un kaliyo ban pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka ba khatsan lengba ka Soncho badai lama gane ka shigol jong ka North Korea ki theyele kai ka Japan iklem la shu ban sikulyang hadu bokot ka kela step ban kumjuru hadu bokot ka jingle kai haga ba ka North Korea kala khore ka nam job haga ne ka final da shigol lanot baleng ba gane ka jing job ki theyele kai jong ka North Korea kiliyo ban ra ya ka nam la du jong ka Under 20 Women World Cup haga sin ka balai